society jaga Balang Presbyterian Lumshyiap. Kabalong kaway na kikanhun Samla kabahapo jongka. Kapadiang sngewbha yapi baroh. Syakani ka jing syakri lang hakani ka janmit. Nadu kinong syarai jaga Balang. Kipakentup ya ki pastor. Ki teman besan. Kirang ba Balang. Kilong kpa, kilong kmi, ki Samla, lembat ki hep ki berit. Bat kumju uru, yapi ki parabangiet, ki baju ya dan benta, nakawi ka sengiu try syaka weipat, lingba kani ka YouTube channel jaga Balang. Nginyo, ya kaban syakrilang, lingba kani ka live telecast, haka YouTube jong ka Balang. Nga pediang sngewbha, bat nga ai U Blei yapi baroh, haka kerteng ke bat hiang tam, kajong try bat unang pedem jengi uji sukres. Kum ka society, ngiran ka daw ka Khraw ya kaban aingu ya U Blei. U Blei alam, nakabenta la kajong society. Ka society kalong kumni kumakalong menta, day namar ki kam ki babha ki Khraw ya ka U Blei lale, nakabenta la kajong society. Bat ngida snow kumenru, ya ka jing pli, ya ka lat, bat ka lenti nakabenta jongi. Bangin yo, ya ka bakum ka lat, ya ka ban yamani ban syakri, ban penan buram, ya ka kerteng kajong try, bat unang penim jongi uji sukres. Wat haba ngim yo, ya ka lat, ya ka ban syakri lang. Nadu ki para Samla ki biit ki jongi, ki khon jong ki khon jaga Balang, pat ki wei pat ki parabangiet, nagadaw jong ka jingbo perking, ki protocols, ya ka baga government kalabu ling ba ka health department, katahi ka papelong kadaw ya ka pangimla pan syakri lang. Andreng ngidas ngongo ngidas ngo kemen ya kini ki kor ki bor. Kibalolong kad lat jong jing kyrkhu ya ka U Blei la ayo briu. Ban syam ya ka. Bat lingba jong kata kalalong ka lat bat ka kabu. Ya ki bakwa ya ka ban syakri U Blei. Lembat ngi lingba jong ka janmit ka bamenta. Kum ke society ngidas ngo kemen basa sisin. Lingba jong ni usnem arajar arfway. Bangila ban ya syambiang. Ya kan katayo le kemen, katayo ka Kyrpang jong iki Samla. Ya ka bangitip ya ka kum ka youth week, bat ka youth Sunday jong news nem arjar arpway. Ngida snow kemen nakabandakani, hakabanda ka liang jogi bor Balang ki bahalor, ka KGP assembly. Kalamang Kyrpang, kalabu Kyrpang nakamta jong iki Samla. Panginiok ban le kemen. How try lingba jong ni tayo baroh si tayo lingba ki program ki bapher hakabakum kani kapor ngin sayo ya kaban pleno ya kani ka youth week bat ka youth Sunday jong ni usnem arajar arpway hakakerteng ka jong bleuk pa U Blei khon bat U Blei men simbakut kini lai ki belong U Blei. Unyo ya kaban yalam. Ya kan tayo le kemen kejongi nadu ke Sdang nadu mentak mit. Kat hadu bangin sayo ban penkut ya ka. Hakas ngi ke Khraw, kas ngi ke kentang kejong turai. Ini Duwai. Au Blei bat ukpa ujongi ubahab neng. Sasisin kum ke society ngawan ya kaban pau biang khmat jomekopa. Lengbau khun ba it ujama uji sukres. Kanrat babha kaburam ka Jingro pat ka jingo ngi ai shemekopa namar ki kam ki babha ki Khraw ya ki ba ma malale ya la ka jong society trai babha ki khmat ki jong ma kim shamla samthia pat yo thia nagam ban pet ban jingo ya la ka jong society ko trai kakti ka jong ma kam shamla man lingkot no nagam ban ker banda ban kdop pat ban yalam ya la ka jong society. But day namar kini ki baroh ki kam ki babha ki Khraw ya ki pamamlale
Pakai society kadang laban long kumni kumakalong mentah. Kanang laban pentulon ya ka sanantem ka long ka kam ka jom ka try. Day namar kini ki ya ki ba malale ka kanrat ya la ka jong society. But kanrat ngidas ngau kemen namar kini ka por. Ya ka bangila ban ya don hakan ka ying ka kentang ka jama. Wat la da ki babon kimyo ya ka lahat ban ya don lang hakan ka ying ka jama. Anang ngidas ngau kemen. Namar kini ki kor ki bor ki belalong kalat jong jing kyrkhu ko try. Ya ka bang ban syakri lang ya ka kerteng ka jama. Nala ka jong ying ki sam ki jong ko kanrat baba. Try ha ka bakum kini ka por. Ngin sayo ya ka ban ya mane ya ma. Ban ya syakri lalu ya ka kerteng ka jama. Pat kenrat apa deng ka bakum kata. Ngi don kam ya ka jing don ka jama. Ngi don kam ya ka jilam ka jama. Ngi da kwa ru bau men simu jama. Undi oban ki lalu ya pedeng jongi. Kat bengi de seng ya ka kerteng ka jama. Bat ka tahi te try. Kan pelong lalu jengi. Ya ka ban ya mani ban penan buram. Ya ka kerteng ka jama. Don ringkat si ko kan rahat ya ki penta baroh ya ka bengi. Ngi debat pendap ling bajoni kapor. Try ngi des ngongu namar ki ya ka ba malale ru. Nakam ta ka ri ka ba ke jongi ko try. Ngiyoi ko kanrat. Ya ki jingjah ki belajar lima joni ki sngi ki teo bat ki benai ki belet. Ring idas ngau keman namar ki baroh ko kanrat. Ya ka ba mete try medang yeng banda. Try babha tonang yeng banda. Ya ka ri ka ba ke jongi na ka jingma. Ngidas ngongo pengiapan khot kerpat ya ma. Bat ban ai tiru ya ka jing syakri hame ko pa. Badai ka ba mam no kilat. Kijing bakla kiba bon kiba mete try me syama kijing kijingi kiba ngibon sen ngipen ngau si kaman kejama men kelat no bat man ngau ya kiba ngau kijingi nabai kini barang ngipan bat ngipdang haka kerteng kejama ti Jesu amen. Ngin peteng ya kijing syakri kijing U Blei ling bajoni ka janmit dak ka bangin Jyrwai ya kan ka Jingrwai ka ban reuspa arpuai nagabat mai bat laispa kanai puar nagaberem. Riu iwe, but lai kendai nakabak hamrim. But a din blakut jong ni ka Jingrwai. Nga sngewbha ban kerpat ye Mrs. Albalen si Jyrwa. Bini raplem ye kaban Pule ka tien ka jong Blei. But ban buti ho Blei haka jing Duwai. Nga kwa ban long usipai hapo kalamali. Ngan kongus yu Jesu utrai ubah kli. Ngan sim ka jingking atiar. Bala banda yanga bangan yok long si arta usipai ubabha kumtu baroh lai telikit khot ringkat ba karas ka Jingrwai ka ban rius pa arpuai bat lai spa kendai puar. Ngakwa ban long usipai hapo kalamali ngan ko ngusim yu Jesu utrai ubahakli ngan shim ka jingking atyar bala bandayanga bangan yo long shi arta usipai ubabha trai babha tu syong bat nga kat barhem katoma Duwai hakari jing syai ngan syong halaka tam karhem jurkat mamenta ubomman upenjon kisumba meding jong u ki theo shanga batlon ngan king kaste ka jingen ka wait lam u men sim ka jing dak le bat shadem ka hok bat jing pen em
Trai bab ha tu shong bat nga kat barhem katoma Duwai hakari jingshai ngan shong hala karta kat baganang jurgatma tulong kajakari ai por yang aban yaine ban yeng ruklem daki ti onda kut ka jing len ka jing im ru lawai ngan yo shong tai chi jiu nong hari ka jing suk chai trai bab ha tu shong ban nga kan barhem katoma Duwai hakari jingshai ngan shong halaka ta Shabani lang khmat Blei Jingrwai and ben Pule na khten ke jong Blei ka bang la ben sham na ki katu kat ni tli ki benta kata na kashti ka bani kong shi ki Thessaloni kal nong ka basan ka khot ka bapra kumjuru na kashti jong titas kal nong ka baar ka khot ka bahnrio na kashti baar jong Petras kal nong ka basan ka khot ka ba pra bat kumjuru na kashti bani kong jong Petras kal nong ka basau khot ka bahnyo kentian ki ba ong kumne ndrei mangi habangi long ki jong kasi dongin ya long adakar ki ba pong ka jing ya da shadam jong ka jing ya bat ka jing iet bat ka jing kerman ka jing penim kum ka jing ya da clear kumju ya ki rang ba kham samla tu sneng banlong ki bakhan adkar tu penle adkar tu penya sharai na ba uta unong ya le jong pi uba soitan kum using ba kyrkhu yat keleng udawat khnang ya unu ru ba unyo ngut tali ndrei kata kabakut ki ik e baroh kalajan ken namar kata tu pen khan adkar pen sharai shaphang ki Jingrwai U Blei un kyrkhu ya ka ba Pule ba shashko na khten ka jong ya lang khma U Blei jing Duwai kuk pa jing ba baning long bu kho ik teng ki ma ka jong mi wan ki ma jong mi long kaman ka jong mi ha khando ka ba baning trai bi e si sen pat in ko pa kon ki jong mi ko pa ni wan khani khmat jong mi ko pa e ka bangin ai ngu e mi ko pa e ka ba mi melari mi le sumar mi la long lam rakat bat ni ko pa ting ba kini kisingi ki bala lej ba kini tayo ki bala lej jong ka chem ko jong ko pa e ki bangin yo e ka met ka ba shat ka ba khia khrat in ko pa e ka bangin yo in ko pa e ka banya shimanta ka ni ka jingra ki ka jong ki kon samla e ka ni ka youth week ba ka youth sunday Trai wan ung ko pai ka ban angu ik jing kyrkhu ki ba mela the sei ka jem ko jongi e ka bangi long kum ni ko bangi long ka bangi la ban yang ko pa ka ni ka jaka ka ba khu ba ka ba kantang e ka jong mi ko pa trai bi sni e kum ki kon ki jong mi nyem la ing ko pa ban ya ka lenti ban nyem la ing ko pa ban ya ka ni ka pertheng ko pa khlam dawan ko pa ka bangin it shwa chami namar atrai me long ta trai jong ki ban ngi ing ko pa ba da ka jing tip ka jong mi ing ko pa ki sin jam ki jong ki bangi ya man ka sing ko pa kim julong le na ing ko pa trai ka ni ka por in trai kum ka senior society ka ni ka balang lumshyiap ing ko pa yuan ban ai ngu Kyrpang ya mi ing ko pa ka ba mila playing ka ni ka la ing ko pa ka bangin yo ban shakri ya mi ing ko pa o etrai wa la kamlong ya baroh ing ko pa ka bakin yo ban shimenta ba ban kiyo ka ni ka yeng ka ba khu ka ba kantang ka jong mi Ringi ai ngu ing ko pa ka ba mi
Mila kyrkhu yang ingin ko pa lingba ki bang yo kapajuk kapamentang ko pa bangin yo sngo yak tien ko jongmi ha bang shong hayeng lan ya kanu kataka ka bang dan ko pa yarap atrai hoi lang yim la ban dan lam ka kan ke yeng ko jongmi dipin kan tang ing iwe ko pa bangin la ko pa ka bangin sha shkor yak tien ko jongmi atrai bangin la ru pa ban ya shementang ko pa ka bangin shakri yaming ko pa ka bukumin ko pa ne klemat Terang yang baru ingku pa, kapan putih kami ingku pa, kum kikun samla ingku pa, badan shibun Jingiaseng kerja ingku pa, bat kijing syapan show ingku pa, kipa ubaman ban tap ingku pa, kerja ingku man lakasi ingku pa, kamtam ingku pa, kerja long man, jong kepertai kipa mentah. Terai lada, terai memlong leram kat ingku pa, ingit ingku pa babun ingku pa, kikun samla ingku pa, kira jat no ingku pa, bat terai. Ni aingur ingko pa badang dan ingko pa ki khon samla ke ba iet yami ingko pa ke ba iet ban shakri ba iet ban tre kam ko jomi ni Duwai ingko pa ke ba minang pen mi shibun tra ki khon ya ka ba kin dan ya ka men siam ban iet yami ban ket ban ba ya kam ko jomi ingko pa trai ka ba komuni ka po ban ya klemar ingko pa ni wani ka ban bu Kyrpang ingko pa ya shakri u jomi ingko pa ya ka ba mi melapen po ya ka ni ka jaka ingko pa ya ka ba min kyrkhu ingko pa ka jem ko jong ka bo nyo ka met ka ba shai ka ba khyak rat ingko pa baroh ya ka yang kasam bat kumjur ingko pa ka ni ka po ka ban sa sam hi ingko pa ya ka ni ka tien ka jong me ka ba ya de ban pli ka ni ka theme jong ka ni ka yut week yut sanding ko pa ni bu ding ko pa ban pen sle do men siam jong me ai ba ko we ko pa ka ban tak ya bang nyo an pen da ka ni ka po ba ni kleman ko pa kin long ki ba mi trai me yalam ba men kyrkhu ring ko pa ba long ka jing man toy ba ka jing hikai ba ka jing ba me ka jing em ko pa kan jam siam ko jongi ka ba man la ka sing ko pa trai sngoing ko pa ni kijing Duwai jing kerpar ke peret ki jonga ta ka ba mi men ma ba men klar ring ko pa ki kilat baroh ki ba mi sham ka jem ko jongi na ba ki ne baroh ta Jesus Kristus bim jingi entah ki atam chukro amen. U Blei unyo ban kyrkhu ya iba pen puli batru ya kiba sngo kiba ngap bat kiba syak skor ya kan ke jing shisha ka ktien ka jong Blei bat ngi donru ya ke jingit kiba skam ba U Blei usngap du syak skor ya ke jing Kyrpang ling ba jong ke jing Duwai ngila poi syakawai pat ka benta jong ke jing syakri ka jing U Blei kata kalong bangin sayo sngo ya ke jing Jingkrenlamphrang ya ke team ka ba ong ki Kristan ki bakhan adekar ki Kristan ki bakhan adekar ya ka bala pensyong nongrem naka shithi ke jong Paul apostol shau Timothy ngabot barang shau Titus ka lenong ka ar kat khot ka banrio Titus ar henrio but ya ka ni ka jingkren pli ya ka ni ka team la shania hai teman besan Syiemlieh ibalong ru i teman besan jong ka put muri Presbyterian Church. Teman besan nakaliang jongi kum ke society ngidap da ka jing Sawkmie ka ba Khraw ya ka jing don ka jong phi ha ka ba kum ka ni ka por ka ba menta batru ya ka jing long lak loi jong phi ban pen ko ngu ya ka ya ka ba ka society kala bu bet bu renti bapin pli ya ka jing grand team hakan ikat janmit ka bamenta jong unus nem arajar arpway ya kaban nakaliang jong ke KGP nakaliang jong ke jeseng Samla KGP assembly kalabu ya kan ikat team ki Kristan ki bakhan adekar teman besan ka Duwai jongi kum ke society kalong ba U Blei undan ringkat batpi bapidang yo ban pli ya kan ikat team ya ka bala sot ling ba kan ikat tin ka jong Blei kan ya rap bat kan ai men sim nakam ta jongi baroh lakalong yang iki Samla ki khun jo ka Balang bat ki banget baroh ki ba don benta ya ka ban syakri lang hak ka bakum kan ikat por bangin nang yairham ya kan ikat mensim Kristan jongi kum ki Samla bangin nang yairham ya ka mensim Kristan jongi kum ki khun ka Balang bangin nang yairham
ya ka mensim Kristan jongi kum ki banget baroh ki biopan syakrilang hakabakum kani kapor tia shwa ya ka bangin siyos ngo ya ka jing plie ya ni ka team nai teman besan ya ka bala sot ling bagan ka tin ka ba embat ka tin ka ba shisha ngidon na pedeng jongi ya imes Saphi Jyrwa bat ki parlok ki jongi bakin sngewbha ya ka ban ai ya ka Jingrwai ka ba Kyrpang ka jongki Badadien bagi keladapan ai ya kini ka Jingrwai ka Kyrpang. Na sngewbha ban Kyrpat I teman besan ba in sa Syiemlieh ka benta. Nga khot ya kini ki Samla juga Balang. Bakin ai ya ka Jingrwai ka Kyrpang ka jongki.
Jisu yan haga jing shisha jing baroh in jokta shisha. Benta keburung U Blei. Amen. Mr. Chairman, kinong kitkam jong ke SCES, mapi kinmen ki para jong hau trai Jisu lembat baroh, adu kinong syarai bat ki wei, kito ki bayadon benta lembat ngi haga jing syakri yau trai, hana lagi jong ki yeng, lengba ki kor ki bor, ya ki bau blei ula ai hangi. Ngai ku blei yupi baroh, haka kerteng ke ba ke kerteng ke ba tiang tam ke jong Jisu Kris uba utrai. Ku blei sibun, Mr. Chairman nak kebentaki kentian periang, kentian penitu jong pi yanga. Ngasuk kemen sibun ban yo ya gani galan, ban saki ya utrai lengba kani kapor. Ngadon ke jingej, ya ke jing ong ke Bible, Baya ki ai baroh ki bala le bat ki bala keren dau breu ha ke pertai latho ha ke kitab ka jing ha beneng tengah sngau bekalong ka kabu ka babha bat ka buram ye ka jing ke jonga bangayo ban simbenta kum ha ke por namar baya ka taru an tho sibon ki jing tho le se Kiba pensau si U Blei namar mangamla ban hok kat kum ke jing janai ke jong u. Den rei habayo ye ka nikalat ngangej ke sngewbha yo trai. Tito Blei long rengkat lembat ngi. Ngimla ban ye keren sibon ki ai. Kam tam ngawan na ke jing sngewthu ke jing Pule ke music but ke philosophy of music ke ong kum ne. Baroh Ubreu ubakla, but ban bakla kalong kajing long breu. To err is human. Ngimla ban light. Tiga music philosophy ka ong. Namar ba umla klem bakla, ngin long ki ba yai bakla. Te namar kata haba keren shibon, bakla ru shibon. Haba keren kendiat, bakla ru kendiat. Kakambha ka ba keren kendiat, namar ba bakla kendiat. Tinggi yo ia ke poru bagi sorkar kalabu tang kendiat. Kan yarap sibon yang bagi jing bakla kin long kendiat. Ta kan ke por ngin ya pai, sia kan ka pang ka bagi dei ban ya keren ha kan ka janmiet ki Kristan ki bakhan adkar. Kadi ka theme ya ka ba ka KJP assembly kalabu. Bat ka deiru na ka banta jongi ki Samla ban penlej igi jing mod jing perkhat jongi ha kane ka tayo baroh si tayo kum ka youth week bat kum ju ru bengin penkut ha ka U Blei kum ka youth Sunday bat ban mul igi jing mod ke jing perkhat jongi baroh halor kane ka theme ka badai bandai simet hangi tengin ya pai sikatien ka jong U Blei bat shua bengin lej syata ngin pai shua U Blei hajing Duwai, ini Duwai. Ia ingu ia meko kma jongi ubah beneng, nak bentakan ika lat kabamela pli ngi bingin mane ia me hagani garukom. To kyrkhu penkoi penkentang yelong jong syakriu jong me ubah metip, nai kabas Sdang badi kabakut ke jing jong u. Pendon kami u nak bentaka buram ke jong me. Penkentang iu ne upai lang ubadon haga yeng ke jong me. Kum juru ikito baroh ke badon halaki jong ki yeng. Ki basya skor bad ki bamane ya me halaki jong ki yeng. Daga ba kmi bad daga ba pej haki kor ki bor jong kani ke pertai.
tu kyrkhu yaki ladaki don hapadeng ki jingkhuslai trai medon me patopa yumen se makoi jong me ban panjem yaki trai me yu yaki jing don kam ke jongi pedi gay baroh namar kata to le isnei halor jongi to maap yagirengkang ke jongi sait nagas namu Jesu bangin long kiba Vietnam ban mane yame ban syakri yame hagani ke jaka kentang ban sakhiru yame hagani ke percay mahap yagi pop jongi haga kerteng Jesu ngipan amen. Namar bangin don tang kendian kapor dingin ya keren ru tang kendian ko mangalaong haga Sdang hagani ke theme ki Kristan ki bakhan adkar kat kum kashiti upol show titas kalenong kabaar mat kat khot kaban riu ya kabala dep pen Pule de inong Pule Sdang menne nganum Pule shu bagashim ya kapor te hagani ka theme don artli ki ktien bat kini ki ktien ki ba yar bat ki bakit jimut shibun ki ba Duwai yang ibangin ya pusan hagani kapor bat ki badon halagi yeng ki semru tungin ya pusan ki ki bat ho haga Bible ki day ki bala persan mensiam da U Blei tekat kektien ke ba U Blei ukuran lang bagi syakri ki jong u ka don kam yang bangin ya pusan bat kini ki ktien ka wei ke day kektien Kristan shibon ngkwa bangin ya perkhat syapang gane kat badon kapor kawai kadai Kristan bat kabaar kadai khan adkar yaktin Kristan kadai tanggawai rei khan adkar kadon artli combination of two words hang ne gidon artli ki kintien yaktin khan mat yaktin adkar ya kabangin sapej inya pai shwa syapang kata yaktin Kristan kamud ayu kawan nang no balay lakhot kumtang Kristan kanekawan nagaktian Latin kiong kabaong Kristiyani kabamot kijong ukris Kristiyani kamut kijong ukris hagaktian Latin kamut hagaktian Latin kanegaktian yani kamut jong u lane jongka yani kamut yagata bangin syai ngakwa banwarra lightly ki example lani ginuksa yaki briu kabanengkong yaki briu kiba bat kiba bod yaki hukum ki jong general galba tau general ubapau nam u general Nongialam sipai general galba ya ki bro don hapo jong ka hukum ka jong u hapo ka jing pej jong u hapo ka jing sensyar ka jong u ya kita lakhon galbiyani kabamot ki jong u galba bat ya ki briu ki ba im hapo ka an jong patsa Augustus ki ong Augustiyani kamut ki jong u Augustus patsa Augustus Caesariani kadon sakawepan yaki marau yaki nongbot lani yaki syakri bat yaki sipai ki jong u kaisar bat ki ba im de ki jing hikai jong u lakhot Caesariani bat kum taru yaki nongbot ki ba ngej hau Yesus Christ ki ba im bat bot yaki jing hikai jong u lakhot Kristiyani yakabahagaktin kasi ngiyong Kristan ka Bible kaya tu balakhot Kristan yaki nongbot jong Jesu lani yaki jong Jesu nengkong ha Antioch katkum ka kitab ki kam ki apostol kalau nong ka bakhatwe ki khot ka baar phun riu kaya tu balakhot nengkong Kristan yaki nongbot jong Jesu lani yaki jong Jesu ha Antioch te balai ki khot kumta ha Antioch Dia ayu hang ta Antioch. Kaladon ke jing kenduk lang jong kinong bot jong Jesu ha ka we ke jaka ha Antioch. Hang ta ha ka jing Syiemlieh ga jong ki kili Shirhem
Bat kilaya Duwai, kilaya Rwai, kilaya Lap, kilaya Hikairu, Syapang Ujisu. Daga Jingsirhem ka Khraw. Bakila Shem yo nong panim. Bat bakila bod igi jing hikai jong u. Tenamar kata kaladon ka jing sawa ka Khraw ka bamino. Na kata ka yeng, ha kata ka jaka ha Antiok. Kat hadu bagi briu ki bayat leng ba na kata ka jaka. Kilaya yeng lengo syabar. Kilaya yeng lengo syarut syakiar jong kata ka jaka. Bat kilaya kali iwe ki ai kita. Ki ai kita. Bat kidon ki balkham don slam. Ki baya don hang ta. Bat kine ki bedang syuan. Haba kilaya poi hang ta. Ki yu i baya lumbriu. Bat kiru ki yang lang hang ta. Bat ki kali. Ki ai kita. Ki baya pensawa kata-kata. Ki baya Rwai. Ki baya Lap. Ki baya keren. Ki keren ayu. Kim so thu. Ki Duwai ayu. Kim so thu. Kim ju ya Duwai. Bat habaki ong ki ai si ki ai kita. Don ki briu hang ta ki balayang nadu kham slam. Kyrkhe pasat. Kyrkhe insult. Bat ki ong oh kita. Kita ki day ki jongu Chris. Ki Kristiani ki ong. Kine ki day ki Kristiani. Bat hang ta ka jing mut ka jong ki kalong. Baki long ki sipai u Chris. Kilong ki syakri ki jong Chris. Kilong ki mrau ki jong Chris. Kilong ki jong Chris. Ki ba no. Yala kaniam tanrai. Ki ba no. Ye ki ai ki ba ki la julong. Bat kini ki li syongshit golomar. Bat kumta ki la ong ki Kristiani. Kadai hangta bagasabi kakten Kristan. Kamut kita gede ki Kristan. Tenamar kata hakita ki por kakten Kristan. Kadai kakten kabasya sinben. Kakten kabasin barngop yagi briu ki babut bat ki banget yo Jesus Christ. Kadai kakten kenpo. Kadai kakten nyau ben. Kadai kakten ken ben. Yagi ta ki babut yo Jesus. Kata kadai ha Antiok. Bat hadin nang taru. La beteng kata ka jing song thu jong ki briu. Yaki Kristan la nyau po. La iben. La ken po. La ken ben. Hadin kato kat nepor. Suki. La syem baki ne ki Kristan. Ki briu ki yu i ki bakren ben yaki maknaru. Nre ki yu i yaka wei ka jat jinglong. Kilong ki briu ki ba imhok. Kilong ki briu ki bom ju syukor. Bat ki long ru ki briu. Ki balak ban syania hagaktin. Hagakam bat hagi egi baroh. La ban syania yaki Kristiani. Bat ki lalengok kini ki briu. Namar om tangkata. Ki yu i ba ki long ru ki ba im U Blei. Ki ba syap tieng U Blei. Ki ba syap tieng ban le egi ka ba long pop. Bat ki im hok kini ki briu. Bat ki long ru ki ba kloy ban le bha bat ban le isnei. Ye ki briu ki ba don kam jingyarap. Bala syem ru ba ki ta ki Kristan ki ba ki sin ben ye ki. Tang da ka ba ki Duwai. Kila ban pen khia. Ye ki ba pang. Ye ki bala du jingkermen ban yo koj. Venrai kila koj pan. Kumta kala jia. Bat ki la ru ban le ki kamba ki ba Khraw bat ki ba phala. Te kumta ka por kala jia. Baki ne ki briu. Kito ki ba kren ben. Kito ki ba kren insol. Ya kata ya kita ki Kristan. Penban ki ne ki briu. Haba ki yu i ki bagi yai. Kam tam ki riu temen. Laya thu kawai ki Jingrwai. Hakata ka history bangi Pule. Hakata ka Jingrwai. Haba ki briu ki belak ham rang ba. Ki belak ham temen ki yai hasurong. Haba ki day Kristan. Ki yakdo tayo day Kristiani. Amar kata haba uyat nang ta. Ki pendem ka kli. Ban pen iya ka jing buram. Iya ka jing long hok ka jongki. Te kumta hagane pat kapor. Hadin kato kat nesnem. Kalawan ka jingkela. Bat kata kaktin Kristan. Kalakalalong ka badon buram tam. Kat hadu bagi briu ki syania lut. Bat ki syania bej ye ki Kristan. Bat ki laya but lemru. Bat ki langej. Hau tau Jesus Christ.
ubaki negi Kristan kingay, bat ki bot iki jing hikay jong u, bat baki da Duwai ru ha u, bat kiru kilaya bot lem. Nakato ke kerteng sin Kristan, kabasya ibeng, kabasya kenpo, menta, penban, kane, kalalong penban kababha, kalalong penban kaba nyokor, kalalong penban kaba don burom, bat kabala nyokor da baroh, bat bala syaniak ru da baroh. Namar ka jinglong babha jongki, la nyokor lut da baroh, kumta kalalong ka kerteng kaba don burom, bat ka kababhatam, yau Kris ru la pendon burom. Namar bagita ginong but ki jong Kris, kita ki jong Kris, Kristiani, kita ki jong Kris, kilong ki badon burom, te namar kata yau Kris la pendon burom kam Khraw. Namar kata ke jingkeli ke bami menta, nakane ke theme bat nakane ke jingkren. Hakane ke juk jongi menta, kum no ngilong kum ki Kristan, kane ke jingkeli ke Khraw. Hatu ke tien ke thliet ke bangi kren, ki kam ke jingle ke bangi ngile, karu kom im ke bangi ngi im, kalong mo ke bapendon buram, ne ke bapenjak buram penban yu Kris. Hatu ki briu jong ke percay, habaki yu i nga yu pi, bangi yat seneng sharum, bangi don hasnong hatau, bangi don ha office ngi don ke jing tre jing ta, ki briu bagi pet sengi, kom ki Kristan. Let's say gibakan mau kilakan mau ngalawan keren hagani ka Balang haga program Balang iya kani ki brio habagi pet syangi kum ki Kristan ngan ong syanga habagi pet syanga ki ong kumno syapang jonga ubabha ne ubasniu ubadan buram ne ubajak buram ki ong kumno lani ka ka certificate ka bagi brio ki ai syapang jonga u Kristan. Kabaar pat mga habang apay sa lagajong kajing im kum u Kristan. Ngayo i kum no siya pangyaladi. Nga pandan buram yu Kris. Neki briu ki yo ban insult ya kajing im kajonga. Bat kabalay kalong. U Jisu ladaw ya siya markhmat bat ngi. Unong kum no siya pang jongi kum u Kristan. Jong Kris. Un ong kumno, ki briu ki ong kumno, mangapat ong kumno, u Kris ong kumno, sa panggata ka jinglong Kristan. Huang kumno, ngidon kam ban perkhan, sa pang kini ki e, namar bagi long ki jong u Kris, Kristan kamod jong u Kris. Namar kata, tong ini bat scam, yagi jinghikai Jesu Kris kum, kinong bot jong u ki Kristan knang bagata ke kerteng Kristan kanom long syu kabasya ibeng kabasya krenbeng kum bagalalong ha Antiok nrei ke kerteng kabadon burom kabala bansyania dagi briu baroh dengin yaine bat ngin yang scam hage jing hikai ge jong Kris uba uhi ulaong hau Matius katwei arfofra Tuhi kairu nanga, pet nanga, kibaladon kon don kti kumbangi ki kemiki pa, ngilanang mo ban ongi kon, pet nuksa naipa, ngilong mo kumta, namar bangakit halade, ya ke kerteng Kristan, kabamod nga ujong u Kris, kata kadai ke jingmod Kristan. Tuhi kairu nanga ong Jisu. Kabenta kabaar. Kan adkar. Hagani ke siti ke jong Paul siyaw titas. Upendon kami gani gaktiin kan adkar. San sien. Kadai ke siti ke bau pa siyaw titas kumpara nong syarai. Bad ulah ukren si bon ki ay. Ke bau day banle kumunong syarai. Ubedang kam Samla titas. Bat ha kane upendon kami kini ketin kan adkar san sien bat ngan ai kini gibenta kabaneng kong titos iwe nyau pra ba ki nong syarai kin long ki ba kan adkar uong
kabaar baki reu temen kin long gibakhan adgar titas arlan nong gad khot kabaar kabalai baki kentei samla kiba khamrang ba kin long gibakhan adgar titas lenong kabaar gad khot sawat san kabasau baki rangba bakham samla kin long gibakhan adgar titas ar nriu kabadai ka teks jongkaniga theme la ai ar nriu bat kabasan baki Kristan baroh kinlong gibakhan adgar kan jindala kham dei kan neger khot kabakhat wei bat khat ar lenong kan jindala kham biang kan ne ban bu teks ya kan neger theme Kristan baroh kinlong gibakhan adgar balai kamut ayu kakit jingmut ayu kanigaktian khan adgar bau pol ulas ngaudei ban penkan mau yung titas kat tasien Shibon haga Bible giktian khan adgar kidon nrei in particular hamang ya kren tang ya kanega city pol syau titas jensan sen ukren kamut kadei gabadon jingmut haga rukom jong ka interpretation lane haga dictionary style kaktian khan haga verb kamut pensyong nia lane pensyong nong rim yalaga jing perkhat jeliu bayu yaga jing shisha kabamayan kabaki we kim shempang satya kata kadai khan marwei ngayu marwei nga pensyong nia marwei nga perkhat bat habalakut kinigi jing pensyong nia baroh ngarai mdan matip dan mayui ya katangi ong khan bat habala deprai ngi saong gibriu ngi saong bakane kamut kumta ya kabagi we kimtip ada shimla ai bor da U Blei do mensiem bakhoy ka jing ong briu kala bandei kala ru banom dei kaktien khan kamut ya kata kaktien adkar pat laga jong ka jingmut adkar kadega adjective but kane kamut palat lane kat ban biang lane antat lane pikir lane kabasansyar yalade kabor halor lade kabasansyar kabor halor lade kat kum ka noun kabasansyar halor lade kadega verb kanigaktin adkar ka download but verb but noun but adjective ten namar kata haba kelum langi gini gini baroh ar khan adkar nga ka theo but kamut pensyong nia pensyong nong rim da ka basansyar halor lade bakata ka banga ngatmu bat kata ka banga ngarai kan pensniu yakiwei penban kan penyo jingshania nakiwei yanga kata ka deg khan adkar kabamod ka jing im kaba antat ka jing im kaba kat ban biang ka jing im ka bom syong shit thala ka jing im ka bom lapla kabamod kumta khan adkar te kumta haba kren kalum yaganiga theme ke Kristan ki ba khan adkar kumbala pensyai syakmat kamut ayu Kristan ngilas ngautu habong ki Kristan ki ba khan adkar bat naga jing syai ka bangila yo syakman ka kedau ba kum ki Kristan ngi dei banlong we kita kibasansyar halor lade kibasansyar halor lade lom kumta kumnong in hikay ki weipat kumnong in sansyar yalagi khon kikti yalaga yengasem bat kumta ter ngin long kibasansyar halor lade khan adkar kamot igata ki Kristan kibasansyar halor lade kibadon ka bor halor lade bandon ka bor halor lade don kamban aja kayo mensim bakhoy jong U Blei baun syong apo gi dot not ke jongi bat baun sansyar ya kamut ka perkhat jongi bat bau Jesus Christ un yo ya ga jaka ban syong khet ha ga dot not jongi baun sansyar ya ga lej kawan ka jongi
haki Galatia kalenong kabasan kat khot kab ar fo ar ula kren sepang kajing tre ke jong mensim bakhoi ki bala aja kayo mensim bakhoi hagado not jong ki don ka bor halolade bat kita kila ban khan adkar hagajing im kin long ki Kristan ki bakhan adkar kaba ar pan ki ba sanchar yalo thali sanchar yalo thali ka Bible ka ong ladau no ru jen thot hagaktien uneu long ubriu bajanai ubala ban sanchar ya ka medru baroh ka wei ke sitiu Jacob kalenong ka balai khot ka ba ar ka ong kumta modor ladau no ru jen thot hagaktien kamot uba sanchar ya lo jong thali uneu la ban sanchar ya la ka long ranieng badia la ka jong ka jing im Ngemla ban kren kat kabangingi mon. Nrei sanchar yalo jong thli. Jacob ha kalenong kabalai ha ka siti jung ukad khot ka bakhandai. Hu ong kom ne. Laninga kwa ban khot yangi ki para samla. Bangin sotho kom ne kan mau ba da u ne uthli ngi Duwai hau blei. Daw neu ju utliej ngi yalap sepang u Yesus Kristus kum ki Kristan. Nrai wat klet badaw neu ju utliej ngi tim ye Gibril. Hu neu ju utliej. Daw tu ju utliej kito Gibril bang hosana yu jis khonu David ubawan hau khon kada kum Siem ha Jerusalem. Nrai daw ju utliej jong kito Gibril. Lap mi kasur sa narpana yau Yesus. Saat apnai tu lada ombaro na pleng yongki Raidon Shibon na gitu giba blej syau yo Yesu habo lej ha Jerusalem giba ong hosana yo khonu David udawan syong khon kada kong Siem ki yaro yo u ki mane yo u parabangiet Shibon don banya kren re ngim don por rei dau tau ju utle dahabala kali yo u yanon plat Yau Yesu, ne yau Barnabas, hang to laong sa narpna yau Yesu, dau ju utali. Ngi Duwai hau blei, dau ju ru utali, ngi tim ya Gibril. Dau ju utali, ngi kren ya hok, habangi Duwai hau blei, dau ju utali, ngi syukari Gibril, ban mentoy alade. Namar kata, kaniga tim kahikai yangi, kan adkar, kum ki Kristan sanchar ya lau thali bat ke balai ka long sanchar ya lagi jingle sanchar ya lagi jingle Yesu hikai yangi bakumba ngi ngimon bagi briu kin iben yangi ngimon bagi briu kin kain po yangi ngimon yagi briu bagin isi yangi bat kumta terter kumta ru mangi ong Yesu kumta sanchar yalade ba mangiru ngenom ibenye giwei ngenom kedau kti giwei ngenom kran benye giwei Yesu ong kumba phi monru baki breukin le yapi tole maphiru kumju yaki Matthias nyau khatar ong kumtaw Yesu kumjuru Lukas nreu life away Ngasaya sngau yakine ki jing ong. Ngam tip kini ki para samla ki sngau ne em nganget pinyo sngau. Ngam ju kren yo to brio ba ju kren yang ang. Ngam ju lech seyeng ka to ka brio namar kam ju wan seyeng jonga. Kamot pikwa bau to brio udai ban kren yang ang. Kamut pikwa bakat toga breu kadai ban wan si yang jonga. Te ong Yesu komba pipimon bagi breu kin le ya pi le ma piru kumta. What up bagi wei kin da le ya pi. Haba pi ong bagi ta kimju kren ya pi Sdang ma pi. Namar bagi day ki Kristan ngi pensyong niaya ke jing mayan ke jing hikai ke jong Yesus Kristus ban long ki bas ngaurit. Penrit yalade, habia shem yo bom ju kren, pin le chanor labyang,
Bat haba kren, balay mo phim kren. Bat haba kren, ka Bible ka ong. Tang archisen bat arsien. Penbet yaw no breu. Bat lada, uta breu, kala, pai no, yo piru pi hap lang haju. Sansyar yalagi jingle. Le ma pi, kuma pi kwa bagi wekin le. Namar habangi sngewbha bagi wekin kren yang i. Ngi kwa bagi breukin kren yang i. Haba kim kren. Ngim day ban uta ubom kren ya firu utar uap bapin kren. Piru pi ap baun kren. Te shuya ngap lang to si jing mia kren shu lano. Parabaya ap te. Te namar kata sensyarya lagi jing le. Sensyarya lo telit. Day bandon ka bor halor lade. Kabamut yo i lagi jing duna. Bat hangta kan pen kemen yo try. Kumba pi monru bagi breukin le ya pi. Tole ma pi ru kumju yaki. Bat ka jing bha suda. Kam don jing du nong para samla. Ban sngewrit bat ban le rit. Nreka don ka jing du nong ka ba Khraw. Ban sngau Khraw. Haba pi sngewrit. Baroh ki breu ki iej. Bat haba ki iej. Haba pi syem jenjar. Baroh ki wan hajan. Kam don jing du nong ban sngewrit. Kumta ki Kristan ki bakhan adgar. Day ki ba don ka bor halor lade. Ki ba sensyarya lo tlit. Ki ba sensyarya lagi jingle. Bat ki ba don ka bor halor lade. Ban long kumta. Day tang da ka bor U Blei do mensem bakhoj. Haga grateng U Jesu Christ. Namar kata khot. Yaw mensem bakhoj bawun syong haga dot not jong pi. Penlet jing mod baroh sitayaw haga youth week. Baga kubor jong kan negi jing plie ka theme ka long. Don ka bor halor lade. Long ki bakhan adkar. Khot yaw mensim bakhoj bawun syong haga dot not jong pi. Namar mapi mga ngimla sansyar. Daladehi. Ngimla yo i ka lasyay. Day tangu mensim bakhoj. Tangu Blei. U Blei ula bukri no naga jing start jong ubriu. Bawun yo i jia ayu lasyay. Lane jia ayu la shibin. Syiemlieh ay bor bangin tip ya kaban sawan. Ula ay lut baroh kabor ngala ban ong. Nrei tang ya kaban tip ya kaban sawan Syiemlieh. Tenamar kata wat sngau tip Syiemlieh U Blei. Te khot yo mensem bakhoj. Bon syong hagado not jong pi. Bon sensyari pi. Bat bon long halor ka jing jong pi. Halor ka jing jong pi. Hagapor badang bitar ki para samla. Lane wat ki para nong syarai ki long kimi long pa. Hagapor badang bitar. Wat kren Wat le Wat rai Yo ka pensngau si ye ki wei. Bat kham tam ka pensngau si yo Blei. Namar haga jing bitar. Kat ka bang nganga ong ka sngau hun. Kat ka bang nganga le ngasngau day. Haga jing bitar. Ngasababe menmiet syuabantia. Namar kata kebom kesentur. Bat kata ka de jinglong adkar. Kata ka de jingkhan adkar. Hagapor jong ka jing bitar. Ubu U Blei ha ubreu ya ka jing bitar. Bat ubu U Blei ru ya ka jing ij. Ubu lut ubreu ya gine baroh phenomenon of life. Ha ka jing ubreu. Ten rei khot yo Blei. Yo mensem bakhoj jong u. Baun ay ka bor halor lade. Bangin la banyo i lade. Namar kata sa sisin una haba bitar. Ka pop kajan bapin le. Kumta wat kren wat le wat rai Yo ka pensngau si iki wei. Bat kham tam yo Blei. Long ki Kristan ki bakhan adgar. Nakabanta ka buram ka jong Blei hi. Bat tokan mau. Kristiani. Lani Kristan. Kamut ki jong Kris. Ngim day ki jong ka perthei. Phem long naga jong ka perthei ong Jesu. To Blei unyara bat ay bor yangi bangin long ki Kristan ki bakhan adkar. Naga banta ka puram jong u. Amen. Ngini Duwai. Yai ngu yame atrai U Blei ukpa jong yu bahabeneng. Naga banta ka ne ka ktien ka jong me. Kabapan kan mau yangi bangilong ki jong u Kris.
ukon batang marwe jong me ubamela IT kenang nagabentai jongi ki nong pop bat ban ai ye ga jing pen em hangi rai U Blei pa jongi bahap neng tu isnei ban pen bet ye ga jing em ka jongi tu yalam yang i sekalenti ka hok ba jing sisa jong me bahabangi mat ye ga jing jenjar bangin em rengkat lembat me happening ki umat lembat me happening ke jing kemen lembat me happening ki por baroh lembat me tu ikai yang i bangin la man sanchar yala ga jing em sanchar yala thliej sanchar yala ga jingle bat bangin long ke kristan ki bakhan adkar try to kyrkhu to pen kentang ya ka bala pendap naga benta ka buram ke jong mehi menta bat halakarta amen. Sngewbha ban khot is ketri bin sngewbha ya ban ai ya jing pen bana. Kani kalong ka jing pemna haka lai pui trik mentau penai haka pon riu steng ngenyo ya kejing hikai halor kepang kedor jong kejing khan adakar kat kum ka ktin U Blei hapo kejing lam ikong bi walang lingba ka YouTube channel ka Balang haka sitarik September arjar pui ta kasing Balang haka pon riu steng ngenyo ya pre meeting mat ka interactive session lingba ka Google Meet hapo ka jingialam ikong P1 sweat haka arterik September arjar pui Thursday haka pon riu steng nyo ka awareness program halor kapang ki Samla kristan mat ka jingkentang ka songkha songman lingba ka YouTube channel jong ka Balang haka bai resource person inlong Reverend BD kurba haka lai tarik September arjar pui Friday haka pon riu steng kandan ka debate halor kapang ka social media kamya day mat ka jingkhan adakar lingba ka Google Meet haka ba i host inong ikong bi walang haka youth Sunday pan haka sisa jang haka sautarik September arjar pui pon rusteng inyo ka Jingiaseng yalap lingba ka YouTube channel haka ba inong yalap inong itmen besan i khonglam haka youth Sunday kata kasantarik September arjar pui haka Porsche hosting inyo ka Jingkren haka ba inong kren inong Reverend E Dopri kani ka Jingiaseng long lamba ka YouTube channel haka ju hi ka singa ka Porsche hosting inyo ka Jingiaseng lamba ka YouTube channel haka ba inong kren inong Reverend E nong Pule ban haka Jingiaseng bakhadu jong ka youth Sunday kata santarik arjar pui haka porsan steng inyo ka singing festival lingba ka YouTube channel haka ba Nongialam ka singing festival inlong Mr. B nong seat tu kalong ka program namta ka di ka youth week youth Sunday Ki khun kristan ki bakhan arkar kimsha baga bor jingdum kan sensyar kum kinong bud jong jisu ki yat haka jing shisha bat ya ki jing baroh ki job da shisha kani kalong ka khubor ya ka ki samla ki bi ki jungi ki lapen sngau lingba ka Jingrwai ki jongki U Blei unyo ban kyrpang nakam da jongpi kum ki samla bapinang la ya ka ban pendon kam hap ya ka sap bat ka talen ya ka U Blei u ai nakam da jongpi ngilapoi syaka benta ya ka ban sayok ban pen waino ya ka jing syakri ka jing U Blei lingba jong ka ni ka janmit sa sisien ngimla kan pen pau ya ka jing sngongo U Blei U Blei alam ya ka ni ka jing syakri ka jingi nado ka bas Sdang jongka kat hadu ya ka bangin sayok ban pen waino ya ka ngimla ru klam da ai ku Blei yo syakri u bakodor u jong u itaman besan SS Syiemlieh ibala keren ban Pule ya ka ni ka theme ki kristan ki bakhan adkar
Titos ar rio. Ki Kristan ki bakhan adakar hakarukom im. Ki Kristan ki bakhan adakar hakaktin katalik. Ki Kristan ki bakhan adakar hakajingde. Tu ai bagini ki kentin. Ya kabau syakri uba kodor. Ula bet hagan ka janmit. Unum long uba sep ei. Handai undalong uba hab. Haga kendo ka baspo. Kabalong ka donut ka jonga. Bat ka donut ka jongpi. Bat bau nu sembai unroi. Lai po hendriu po cis baca. Bat lingba jogata. Ngin long ken. Ki Kristan ki basisya. Kumbalapan kan mau do syakri ubakodo jong Blei. Daga bor ka jongi ki beriu nginam la. Henrei kumju kebalapan kan mau dikini Samla ke biat ke jongi. Daga bangingi khot yo Jisu. Daga bangingi ai jaka yakap yo mensim bakot jong Blei. Bat mau hiken un penwan dur un penwan dar. Yakani ka jingim jinglong Kristan ka basisya. Kublai shibun teman besan. Yakani ka kubur ka ketin ka jong Blei. Ya ka bapila ai na kam ta jongi. Gadon ya ka jingit ka baskem kum bapila yalam na do ka Sdang jongka. Baling ba jong ka ni ka tayo baroh si tayo. Ngin puson. Ngin penwandur penwandar. Haka do no da ka mensim. Haka jing mot jing berkat pada ka bor ka bangidon. Kum kita ki Kristan ki bakan adkar. Bat om tang ban kut no haka ni ka tayo. Handai haka jingim ke jongi ke peman lah kesengi. Kat bau Blei. Udang ibet ban penim pensa yangi. Haka sela jokin ke pertai. Teman besan. Blei unda kyrkhu Kyrpang nak kamta jopi. Unda air Kyrpang ya pi ya ka met ke bakot ke bakia. Pat ling ba jokata pinang long ke jing kyrkhu. Nak kamta ki bedon kam ban yok sngau. Ya kan ke jing shisha ka ketin ke jong Blei. Hoot. Pilanang ya ke kerta. Andri U Blei ti unang ai Kyrpang ya pi. Ngin Duwai kum ke society. Bonang ai Kyrpang ya ke jingkot jingkia. Paling bajo kata pinang la ban ya ban yeng. Ba pinang la ya ke ban trei ban kita. Ba pinang la ya ke ban besar. Ya ki khun ki jong Blei. Ling bagan ke ketin ke ba im. Bat ke ketin ke ba shisha. Ni ai ku Blei ru ya baroh. Ki bela pendap ya ki benta ki ba per ki bedai bat kini jing syakri. Nadu iba tem ya ke jing tem. Iba yalam ya ke Jingrwai. Iba layarap ya ke ban Pule Sdang bat ban Duwai. Ini ki Samla ki beet ke jongi ki bala ai ke Jingrwai. Bat sasisien ru nakam dai teman besan u syakri u bakodo u jong Blei. Bat kumju ru nakam da jong pi baroh. Ibala yok benta. Lingba kenika live telecast haka YouTube channel juga Balang. U Blei unda kyrkhu yangi. Ba mangiru nginang yok ban mat ya ke jengkot ke jengkia. Bat banginang bang ya ke ban syakri ya u haki por baroh jong ke jengim ke jengi. Bat banginang longru ki Kristan ki ba shisha. Ngin yo ya ke ban penwai no ya ke jeng syakri ke jeng U Blei. Daka Jingrwai ke ba saus pa ar na ke batmai. Bat lais pa prapusan na ke berem. Sau not ar. Bat lai prasan na ke bakamrem. Hadin belakut jangan ke Jingrwai. Nges ngobha ban kerpat biang sesisin. Yai teman besan ibal ai yakan diketin ke jong Blei pedeng cengi. Bain bukti ho Blei ha ke Jingrwai. Ya ki baroh ya ke bangingalai ban pendap ling ba jangan ke jing syakri. Batru ban pelat yangi dagi jing kyrkhu bat penwai. Kristan ya da sumar jingma kajan. Hala jinglet marway ban ya watchlan. Jing pensyoy kinwan yale ban pengop. Bat ban pengampat yapi hakapam. Kristan ya da sumar jingma kajan. Kum tu bro saw teligid khot. Jingrwai ke saus paar, bat lai spa prapusan na ke bakamrem.
Eskem ha Jing Duwai Kristan Yada Duwai Kristan Yada Duwai Kristan Yada Duwai Dating Your Arm Yada Ga Jingkrenlamphrang Oi Habneng Yagi Jing khot Jingiam baroh laweng Pin your tin hun ong utrai Lumshyiap kyrkhu ken rajong Kristan Yada Kirmen Kristan Yada Kirmen Kristan Yada Kirmen Jing Sung in Kajing ba kapapala kajong ublay kapana pom jukot. Kajing ai kabadap biang kabadap karhay kajong ublay ko nu Jesu Christ bautray. Lemban kajing islok bahun batiang kajong ublay mensim bakoy. Tugin dalong lem long rengkat lemban upay lang ubayeng hagan kajaka kentang. Dalong lem long rengkat ru lembat baroh kita gibala siuspa jong utray hakapertai. Nadu menta halagarta. Amen.